Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Charlie Kirk ka balai pun reus nam karta ka kurim jong unnong yalap bat unnong ya kun persya ka imlang salang yi katukat ni ki kambamman u Charlie Kirk kalaong bakamap ya Bri U bala sya kenok bau penyap ya kurim jongka habakala kren ya ka jingkren ka bajeliu bha leng baka jinget nyam ha ka jingalang ken ma buram ya kurim jongka ha ka sngi ublei ukurim jonga u Charlie ulakwa ban pelaj im ya ki samna shenrang kumbalong uta ubala shim ya ka jing im jong u kalau ong hagi paidbah ki belayadan palat nrepo hajar mut kentop ya presiden jong Amerika u Donald Trump hakawai kemandan yelek kai ke baladap daki Bri U haka jella Arizona ke badan syapang syati lami ini uta u Bri U uta u samla ngalama ya u laong ka Kirk haka sur ka bajam ngamap ya u namar kadai ka ba u Chris ulale bat kadai ka bau Charlie ule kalabteng kajubab keliang ya ka jingshun kamdai ka jingshun u Charlie Kirk life wisdom karta ula syasiat bat syak penyap haka shpautri jong nailur haka por badan ka jinga keren paidbah haka wi ka jaka puli jang ka skul ba hayuta uniu no yaki ula pendan kam daki milian ngut ki nongbut jong u haka social media ka jingbon ki nongsat ya ka podcast jong u bat ki jingmi haki skul ba ban pen klan ya utram da ki nong thevut ki brang samla bat ban ya khun na ka benta ka jingmut jing parkhat jong ka sanhi masima ka balong kum ka jat ban riu ka ba pen syong nong rin leng ba ka jinget kristan bat penya dei ya ka kam sanhi masima ki bor penya ki ong bau tei Bri U ubala syak kenno badai u nongsiat latip kum u Tyler Robinson uba arpo parasnam karta ula pen kesan ya ketika jing le jong u da ka ba pynpaw ka jing shun ya u Kirk da ka ba kenno bau Kirk ula pen sapriang pad ya lap bakla ong ki nong tokit u Kirk u Kyrshan ya ki jing long san perthai kristan ki barim bat bun sin u jukran persya ki jai ben riu rit pat kentop ya ki Bri U ki bakal la shenrang ni kenthai ki muslim ki nong Afrika Amerika bat ki wei utei u nong syak mudui persya u Robinson umat ya ki riu tuli ki jing syak kenno halor ketika jing set ya biau Charlie kum ka kampanya Bri U ka barunar bat ki nong mudui ki laong bagi temu ban pan ya ka jing pen saja da ka ba pen shitom badai ba un syak pen yap katkum ka an hakam mukodma jong uhi